Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u an Kublay pi baro gini gilong ki khubor bam tagasni ka jinglong jingman hasnong lapang up West Gentry Hills kadang don ha ga jingye ken at apdeng bagi nong rap snong kila keno bagi dang sha penthut ban drem shaki hali ndri wat hadin ga jing sngan bala ai di borsun shar district bat ki pulit ha ga jing jurip shakati ka than Superintendent of Police SP ka West Gentry Hills ujakpal sin danau ringkat badu additional deputy commissioner ADC kila yakin du yakin nong rem bat kerpa di kipat ba snong lapang ab bakin long jai jai bat ban yai sha jing yapen kat bagi board district bat ki pulit kidang shim ki sinjam ki badan kam USP ula pentikna baga jila pulit kan ne ya ka badan kam ban penne ya ka jing shong suk nong bat ban pentikna bagi nong rep kinyo late rep shaki hali jongki klam kanu gunu ga jing thun long ru ba USP ula pen pau ka jing snokya halor ka jing kno bagi kat tu kat ningun na kaliang ki karbi kila pershang ban khanglat yakin nong rep penar ban nitre shaki penthor ki pator jongki Karkum ka jing yathu jongki pat ba snong ha ka khalai tri ujemang ki board district kila pershang ban penbet bat pensluri ki nong rep ban shimti biang ya ki jaka rep halapang am Rei ki nong shong snong ki kam bagidang don ki jing penthut na kaliang karbi kaba pensertok ya ki nong rep ban beteng ya ka rep kariang pat ba Ki pat ba nong rep kila pen pau ka jing sokya belada ka te ka jing yakan at kadang yai beteng kan ta ajur ya ka ayom rep pat ba menta usnem namar kata kila kerpat ya ka sarkar Meghalaya bat Assam bakin shimkya ban penbet ya ka jing ya ka jia bat ban pentikana bagi nong rep kin yo rep pat ba ha ka jing shan bat jing sok Kasnong lapang ap kadi gawin ni kithan ki bajudan jing ya ka jiapot hap deng ka Meghalaya bat Assam bar kinong rep snong kila judawa bun sini ka jing ya da ba ka hok ban pendon kami ki jaka rep jong ki klem jing sha penthun